kadon kam bamin bo ya ka BPP haga jaka haga pinta kapan kajing syan kajing mentoy kajing kerku ya ka chat mereu akan long ka buram memeu boleh bang syakri kata ka kajing doy kajing that collection ni job tang sangut ni kemong mu boleh kam sngap jing doy jing ya ngo you boleh bangila job sangut but ka kam phwa kalong sangut ni job tak siapa lagi pai ba menda gani sngan thi ba arden mala job ka voice of the people party sangut kumun skan ya badan tang sangut ma ublei ubuso aga donut jong ka jack menriu bakin sngotu bagila sngo sngan menta namar bagila job kita ki Emily jong ka voice of the people party menswa kini kiseng ritor kiseng he ke bangi jong lagalong ke Kongres, lagalong ke BJP, lagalong ke NPP, ki keren ben ni kiseng rulung. Pia keren se kiseng rulung ki bakut pangakhana parahana. Kalaban long iki we indra em ke BPP TM. Ya ke voice of the people party menta laptop hakleng kari India. Jadi begini yang persya ya ke jingkran hindi julap. Tip dari India belok kawai berpleng. Mendai tang mangi berpersyak. Ya ke jingkran Hindi. Ya ke jingtu jong ke sarkar BJP. Ban penlong no ya ke ketin Hindi. Kau ke ketin thok ke ketin tar. Lani ban penlong ya keri ke India ke banyak keren no tanda ke ketin Hindi. Pleng don no bakam no baningi. Ngite ngila supersyak. Kini lagi dah keren hat sendan akhmat jong tu gubernur. Kali ke buram. Ya ke chat menriu. Ina ra ia ke buram jong ke chat menriu. Kalau wan biang katakan nam jong ke chat menriu kasih gaji. Pada dia jong ke jing syakan kila isu ya ke jing scam jong ke jong ke nangalam jong ke voice of the people party. Kampat judan gaji ki kabakum kani ke bangila jat mana kani. Gaji ki kabajai jai. Upat ba digilak upoy kendai sni kendai mir upat ba une baik. Teki pau haja badgi lak kiwana kita arsi laisi kanon jing pen kumar kajieki kabagi kmegi kpa kiwanra iki konret ki jongki saga jingki la judon pum kata mensuata senia ki ta habi yeng abi jikulmar dainam daina mentaya sei lagi kon diwanra saga jaga jingki kai kene kiwan kibri ki bajuna khotmet lesi katien kaba khor mo kiba duna ka kjat banyat kiba duna ka khmat bani kiba khro ki kiu sakate ka jaka je ki balai kin i ang ni kadon ka bakla ba ka ba penon ni kinoram kalau baling ba ka chiki joka voice of the people party kawan ra ya ka dor ka dar ka ba itna angi kum ka jat menriu ba ka ta kalong ka jirenti ka jingetli kiu ki pat ba na them ribhoi her ki pat ba nangne na po giant hills kiu ki pat ba mawar wan keleng bade poilang hagate ga jaga barhang te ye ga jingetli jong ka jat menriu oh ki ba chukno banong baga jat menriu khasi kamla ban ye tli ki lapakla oh ni sno ban ai ngo yo play na nim junget ya kata ka kentin ba lingba ka voice of the people party sa shi sin ngini i ya ka jinga tli ka jungi kum ka jat menriu ba kawai pat ka ba pun sno hon yang i kalong ba kom ka jat menriu ni pai show play kati ka jaga iki kalalong ka jaga tuai yak jong ka jat menriu mdan kan hon bang show ha kate ka jaga iki nadu ki senra kiwan ban ai ngo idem ban tuai nantangan ni ka jingle kom ka jat menriu kan neken ka bangi don kam Henry ka politics ka babon jong kiwede ban pinia shrut apre ukrustan bo bamlong krustan ban pinia shrut apre ukothlek bo presbyterian ban pinia shrut apre ki kenon barang namar ban yo ban sinchar jem Raymenta ka voice of the people party kan lum ya ka chat menriu ngene buram ya ka jinget jong kibri shimat ngenam penlang ka thma Henry ngene teli ka wai kom ka chat ka ta ka da thang ka bangi ko Badai nomor kedua ko kipai tabi. Ikwa ba pintip syai. Ya ke jinga pher jo voice of the people party. Bat kita kiwei kiseng.
PPK sen retor kimnot ban kerensha ya reception policy nomor jak perkat igi wei pat ki chat menriu ngi kembelang ba bright mene kan nongrem gaji kalong ka sensar ka kharar ka khoj ka bahar kalong baneta ya ka hok long try ka jingi try muluk try jaka yene me pen batno ya kani ban pen scam ya ka hok long try lagalong ka khendau ka siap lagalong ki marpo khendau lagalong ya ki ki jinglong ki bakarpang gaji kan yada denar ka tarang ni lapo ya ka wei ka mak ha ka manifesto ka jingi ban pinyo bangini kon ban dana ka sarkar India bat kata ka artikel ka laispa niyo poi ka artikel laispa niyo poi ka lalong kasti jong ginaga bat kimizo laispa niyo poi a jong ginaga laispa niyo poi ji jong gimizo kata ka artikel lani ka kendonan ka kerensyai bagi anjo ka sarkar India kimla bantrai kam hanagaran bat amizram haide baka emlang ka salang ka jongki haibri baka bishar ka khadar ka kum ka tendrai ka jiki habri baka jinglong trai ka khendau ka siap bat ya kimat po khendau bat ka jingdon jingem ka bau blei lo kerku ya kini ki artli ki jela u blei lo kerku ya ka ri ka bai ka jongi ka khendau ka basaiso kamarian ka batengan ki lum ki wa diksha ki kram ki kro ki marpo khendau ki babut balai bagi anjo ka sarkar India ki wan bantu kularing ka sarkar India ka penbara hadu arsian bala pli ya ka kamti do yong hato la pli sisa hato ngelayo sisa banti do yong netang sawat aga jela dan tang sawat se kinong ti do yong aga jela Meghalaya kata kiko palapli balada pilapet ya ka jingpen bana ka jongki dei kita palayo e ka mining lease na ka sarkar India kan nilai ka nang pensisya bapleng ka dei ka sarkar India amta ka balalong try yaki marpo kendo ha ka dei ka jela ka jingi kai kin ko ukhasi ubashim baka kam sikar ka kam bemra ka dei ka kolsor menta umyo syu kalau don ka ani ka bakhang don menurut ban siap merak mentah unaga haduk mentah udang bam do merak namar kamla ketika an napo Delhi ban khang kidon kata ka an tetai namar kata ngi snokria ya ka hok long try ngi ngim ko ban